Saphriang bad pur stet kane ka jingleh jong une u briew ïa kane ka jingleh ijli ba jingleh torti jong u, ha kaba u la leh jaboh haduh katta katta. Ïa ka jingbam kaba u dei ban bam hi u la ïuh da ka kjat bad nangta u jliah bad u sa bam. Kane ka jingleh jong u ka la pynijli shisha shisha haduh katta katta ïa ki paidbah kiba ïohi ïa kane ka video. Ïa une u briew la dei ban wad ban tip u shong u sah haei, u dei u shnong nangno bad u kyrteng kumno. Namar ka jingleh jong u ka la pynijli, pynisohsat bad pynijaboh haduh katta katta. Namar ka jingleh jong u u la ïuh da ka kjat bad u sa bam. Kane ka jingleh jong u ka la ïasyriem bad ka jingleh jong ki mrad, ha kaba ki mrad ki ïuh hi bad ki bam hi. Ïa kane ka video la ïoh ring na kine ki para kiba ïatrei ryngkat lang bad u. Kane ka jingleh jong u ka la pur stet mynta hapoh social media haduh katta katta. Namar ka jingleh bad jaboh jong u kaba la ijli bad la ishyrkhei shisha shisha. Ïa kane ka video la ïoh ring da kine ki briew kiba ïatrei lang ryngkat bad u ha katei ka jaka trei. Bad mynta ka la long viral bha haduh katta katta hapoh social media. Ha ka jingshisha ïa une u briew la dei ban wad ba u dei naei bad u shong sah haei bad u kyrteng uei. Ïa une u briew la kheiñ kumba long kum ki mrad namar ki mrad ki ïuh hi bad ki bam hi ïa lade. Kane ka jingleh jong u ruh ka la ïasyriem bad ka jingleh jong ki mrad, ha kaba ïa ka jingbam ba u bam hi u ïuh da ka kjat. Kane ka video mynta phi lah ban ïohi ïa kane ka jingleh jong u briew haba u la leh torti bad ijli haduh katta katta ïa ka jingbam ba u dei ban bam hi. Peit mynta phi lah ban ïohi ïa kane ka jingleh jong une u briew.